Got more water accumulated in the reservoir. Ka sorkar jylla mynta ka sngi ka la pyntip ba tad haduh kaba kut jong u bnai Nohprah yn lah ban plie noh ïa ka Meghalaya House ha Bangalore. Kane ka jingpyntip ka la mih hadien ba ka kynhun jong ki khynnah pule ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingpynslem ban buh ïa ka Meghalaya House ha katei ka jylla. Haba pyntip ïa kane, u Myntri ba khmih ïa ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma u la pynkynmaw ba ka kynhun ki myntri ki la dep rai ban thied ïa ka jaka bad ka ïing ha Bangalore bad ka jingpynkhreh ka la jan dep. U la ïathuh shuh shuh ba la dep ban siew lut ïa ka pisa baroh bad hadien ba la pynbiang lut ïa ki jingdonkam yn sa aiti ïa kane ka ïing na ka bynta ban pyndonkam. Has already decided to purchase a land and a building in Bangalore for setting up of the Meghalaya House, and the process is done. So the process of setting up Meghalaya House in Bangalore is almost completed. We have paid, we have purchased the building, and I think, if I'm not wrong, in a matter of 2 months, 3 months, by maximum of November before December, we will start functioning of Meghalaya House in Bangalore very, very